Mentang si thodian karbo terek leper uba Methodius Dakar MLA ka motion run uba ru kumu menteri ketanat food civil supplies and labor ulahyar shakashnong senduli banjurep ya jaka bantai ya primary health center hakate jing ne jurem ya kate jaka la senran lang de kinong tre jong ketanat ka kwat kya giri rang ba jong kate shnong kilong kami bat ki try kendo gibala ay sungubha ya ketika jaka uba Methodius habekran bat kilat patai kubor ha ketika jaka loong baka sorkar kalamang pisa kumba praklur tam nakabenta banchna ya ketika jaka sumar bakentop ya ka main building bat ki jaka sa jong kinong tre loong ru baha katayo banwan an sedang noa ban pentre ya ketika jaka sumar Kajing te pat detik na naman ng I plus adin nga trying sayo adin suara ka dari mentar ka ala janong kumasan agar try ulu malah dengan dengan penpau ya kajing sengu bakrau ya ini kami sa introduce ba dari MLA juga dengan time kajing kapor dari minister kajing dan bok kajing long minister juga Maria kiu ka tang mas siu la pen mi ka kubor bo ya kan de jaka kabangla ai na du nam ar jaka ta kabala sakut bat ba ngim don jikan man su dai hak tu ka se mi ban ki ja kubor ba ya kan de jaka sakut sai no ka pc mat mak tip ba ka sanction mul malak long prakul di hospital di kuatan bat ni ju kam ni Ngamdon man ong ay te tagawi ka ding sungu pangina ya trailang kamtam iki dang ba snong beton saudo kabanin kong ni singawan ay nu kabay na panyo yang kaptam MLE balong reg minister bangyo bila pentre sisay ki kam di jam ha ki babun kiliang bat ngimla banjer kerteng bat kamtam lele kanika PHC menta hakabangi tip bahaba hakaneka dong kathan jongi hangne kamtam siliang wa belai ngidang duna kamtam hakilat jong kajing sumar bat ngiyo iru baki babun kinong song jong kaneka dong kathan kilong tiba hab hakata ka ba ka sorkar pelapia kata kurikum ki BPN teka jenjare ki bahaba ki kenduk kepang ba citom bakin lej banca sumar segi jaka ki bajengai namar ka jingduk ka jongki nangnu kinyo ka bailej baiwan nang ka bay sumar bat tuwe teka jingwan poi jong kaneka PSC hangne hakat nong kuntum ka bahab ak sinduli area kalong ka jingkerku ka bakrau ya ka dong ka than jongi hangne khamtam ya upaj ba hi baro kawai hakaba kalalong sisya kalat ka ba ay jingkerku na ka banta ki bapang ki bacitam ngingek scam ba ka jingdon jingpeli ya kaneka PSC nginyo ya kita kinong sumar tiba biang bat lada long kabala lele ngida afterman bahkan long kabamar kaju kajing rengkat karkom ajing sumar bat kiwe kijaka ajing sumar ha kijaka bakam son ngida sngongu ngida kitbok kirwiang kamtami MLA ibalong re minister jongi ba inang yo ya kamet bakot bakya inang la ban ai kajing sakri ka bakam ha na banta jongi bat kan long kajing kerku ka bakrau na banta jongi kadong kathan mau senrut jong kasiliang wa balai ha kane kasnong senduli bat tuntu tangkin kasih na kaliang jong nging yawan hang ne bang na kaliang jong ka health department ke engineering wing yawan ban wan page kene ka jaka ban eyeline no iki contractor nam ta ban stang no ekene ka jing tei bere kene ka kam jong ka PhD hang ne hapo ni asinduli tena kaliang jongi kumki nong song sinong jong kene ka dong ka than je jong kene ka area kiri orang ba bat kilong kumi ka ne nyawan lang manya don lang kum kadak ka ba pen pau ya ta ka jing sok men ya kene ka jing yo ka jongi ban sedang ban train ya kene ka hospital nama dia kene ka jing aunut jong pajba jong kene ka area nam ta kene ka kelas lem ba bat ya kene ka jaka ngil IT saka health department nadu arah jar ka khatar bat hadin ka tu kapor na kaliang jo kini ki reudang ba kampam kini ki reudang ba ki beron lang sini sedien junga na kapor se kapor ki le budin
kila don ru ki por ki bang ila sodu jeng kemen balik se nginum yo syu ban sinai kali ko hospital kenrai mentau uson usnam arjar apusan ngila yo eka sanction namta bangin sedang no eka nika jingtrei ban ngidap nakali yang chunga kumu nom ikmat jongka nika constituency motion dun apan pau eka jing sungu kamtam yo chief minister bala solam ya ki jing papat ko chunga bat jongki nong song sinong jongka nika than bat kumju ri health minister iba wailat miki shala ibala solam bat penyo ya kajing sanction namta kanika PHC kajungi bat nga ai ro kajing kuplay ya ki noktre ya ka health department nadu ki noktre jo health department nang ne na West Khasi Hills DMHO bat nang te na ko Shillong ro di director bat ki noktre ki jo health department ki bele dan talang ka ba ban pun urlong ya kanika jing angnu jo bat ba ki nong song sinong jo kanika than kajung ban ngaso ru ban pau ke jing sungu tam ni kini try jaka ki ba don lang mentang ni ki bal ai kini ke jaka ke ba he ke ba ibet ke ba ibyang nam ta bangin yo ban sinai kini ka PHC boleh nak ku ko do ya ka kur ke jongki bakil ai so bha kat kini ka kat kini ke jaka nam ta ka jing bha ke jing miat jong ki nong song sinong hi jong kini ka ke area ngai ku boleh ru ya ki nakalian jong kinong yalam jong ka sinong jong kini ke area hibrok ko wei bat kamtam jong ka sunduli bat jong ka sinong tum ki bale don lang na ka por bat ban penbit un penbyang nam ta jong kini kijing don kam kijing jong kani ke jaka bat kijing ang lut jong kinong song sinong jong kani ka dong ka thang kan no ka sanction amount ta ni ka PC bat lanu pi expect ban sedang ban trainer ka sanction ka bang yo namta kani including ya ka ni ka main hospital jong ka PHC bat ki kat ba kini quarter ki ka sanction ka di ka ba crore tam ka yo bat ban stang ya kani ngait bam tau panai machi kumbang ila ekran menne bat ki engineer bat ni contractor ki bala yo ya kani ka kam bangin yo ba stang no am tau panai machi kumut ba kani tio ban wan hingin stang no ya kani ka kam